paidbah ban stage jong stage. Sngewbha ban ïa kah lynti. Sngewbha ki paidbah ne tur phan ngin sa ïa jong stage. Jai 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 se i i. Baroh kiba don sha kane ka liang. Ada, ada, Sheila, ada, ada, ada. Steve, Steve. Sngewbha, mynta ngi ïoh. Mynta ngi ïoh ban joi khmat. Ka jingap kaba khlem long leh na ei. Phi la kmen em la ïoh Steve mynta? Yo Steve, thank you so much ba phi la ïa support katto phi la ïa ai mynsiem ïa u Steve. Nga kwah ïa kata ni ba phin ïa ai mynsiem na bynta jong u Steve. Te u la wanrah ïa ka jingjop haduh hangne. Nga kwah ba kine kiwei ki khynnah jong nga ruh kin sa ïa poi ha kane ka thong. Khublei shibun. Now we are going to felicitate Steve Jyrwa, and we are so delighted to have his choreographer also. Please give. Thap kti em sha Jisha. Thap, thap, thap kti, thap. Ngim lah ban klet ïa Jerry Danai ba dei nonghikai. Ngim lah ban klet ïa ka shnong Nongmynsong kaba ai mynsiem ïa ki. Ngim lah ban klet ïa ka AMDA. AMDA ruh kaba la ju trei shitom da ka bynta ban bynrah ïa kane ka burom. Te ha kane ka por ngim lah khlem ai ka congratulation ïa u Steve bad ïa u choreographer jong u Steve, u Raksim Thakuria. Ma phi baroh phi kwah ne ban long kum u Steve? Lada phi kwah ban long kum u Steve, to rah ïa ka nam ka burom, phi dei ban trei shitom. Bad ban ïeh ïa baroh ki jingsniew, kano kano ka jingsniew. I say no to drugs. Not yes, say no to drugs. Say no to any kind of abusing. Yes. Haduh mynta, na ka daw ki kitbok, ki baroh ki long ki briew kiba don la ka jong ka sap ka phong. U Blei u la ai ka talent ïa ngi baroh. To ngin pyndonkam hok ïa kane ka talent, bad ha kawei ka sngi ngin ju ïohi ïa phi ruh baroh. Ba phim dei ban ju ïohi phi ktot da kane ka stage kaba don hangne hapoh Polo. We want to see you in the national level and also to see you in the international level. Khublei shibun. Samla Steve Jyrwa bad na bynta i nonghikai jong ngi ba la ïadon ha kane ka sngi mynta. Te khublei shibun ïa phi ki paidbah, phi la ap la haduh mynne haduh mynta. Bad phi la ïoh shisha ïa ka T-shirt jong u Steve bad nonghikai. Te na ka liang jong ka association jong ngi, ka All Meghalaya Dancer Association, ngin dang trei shitom bad kan dei ruh ka nuksa kaba ka lynti ïa ki khun donsap jong ka jylla Meghalaya baroh kawei bad ka dei ka sienjam kaba nyngkong naduh u snem 2000 mo ngi la establish ïa kane ka association. Ki don ruh kiba la ïashim bynta ha ki national level bapher bapher, kiba naduh jong Michael Syiemiong, Daphi, kiba bun bha kiba la poi ha ki rynsan kiba heh ba heh jong ka India. Bad mynta pat ka dei ka sienjam kaba long kaba khatduh kaba ngi ïoh ïa u soh ka jingjop ïa ka jingangnud ka jong ngi shuwa ka jingdap 25 snem, 30 snem kan rakhe ïa ka All Meghalaya Dancer Association shuwa ban dap 25 snem. Bad shu ainguh ïa U Blei ba u Steve Jyrwa u wanrah ïa ka burom ïa ka jylla Meghalaya jong ngi. Bad ka dei ka message, ka khubor sha ki nongshad jong ka jylla Meghalaya. And this is a request, a message to all the dancers who should hard working just like follow like Steve Jyrwa. Te nga kyrmen ruh ka dei kaba kmen haduh katta katta kaba ngi la ïa angnud ka mynsiem bad ngi la ïa, kumno, ngi la long nervous ha ka por ba u Steve u perform hapoh TV, hapoh ba pynbna ïa ka result. Ngi la syier, ngi tharai ngim mutdur shuh, nga tharai ba u Steve un ym poi shakhmat. Ngi la shu mutdur ba ngi mutdur. Hynrei kaei ka bor kaba U Blei u la leh na ka bynta jong ka jylla Meghalaya, na ka bynta ki samla donsap shad jong ka Meghalaya, u Steve u la pynkhih ïa ka state Meghalaya baroh kawei. Te nga ai khublei ruh mo ïa i MLA jong ka Pynthorumkhrah, i Bah A.L. Hek, i ba mar syn tip ba u Steve u la poi ha kane ka kyrdan na ka liang jong i Bah A.L. Hek, i Bah A.L. Hek im shym shongthait mar ïa pyntip kumto kumto haduh mynta bad i da dei ruh i minister i ba ju ïadon ryngkat ryngkat bad ngi ha ka All Meghalaya Dancer Association bad ju ai mynsiem ïa ngi na ka por sha ka por. Haba ngi don ka jingdonkam ban pan jingmut ngi ju ïadon ryngkat bad i Sir A.L. Hek, i ba dei ruh i minister, ka jingïakynduh ka jong ngi bad i ka nang ïoh mynsiem shuh shuh ïa ngi na ka por sha ka por haduh mynta hi.